Ka seng kur Syngkli ba hap ha ka shnong Umdihar, Ri Bhoi District, ka la shim syndon da kawei ka rai ban kyntait kur shipor ïa u Mebanker Syngkli kum dkhot ka kur ha ka shnong Umdihar, kaba long kum ka jingpynsaja ne pynshitom halor ki kam runar jong u, kiba la pynjah burom ïa ka kur Syngkli baroh kawei. Ïa ka rai ban kyntait kur shipor ïa utei u Mebanker Syngkli halor ki kam runar jong u, la rai hi da ka seng kur Syngkli Umdihar, kaba la ïa shong pyrkhat hynnin ka miet ha Umdihar, bad da kawei ka rai ki la shim kata ka long ban tait kur ïa u shipor halor kitei ki kam kiba u la pynjah burom bad pynthoh bria ïa ka kur Syngkli hi baroh kawei. Kum ban pynkynmaw, dang ha kine ki khyndiat sngi u Mebanker Syngkli u la shah kem ha ki bor shnong ka shnong Pahamsyiem halor ki kam runar kiba u la leh ban dawa pisa be-aiñ ïa ki dukan ha ka kyrteng jong kawei ka seng ba la tip kum ka Ri Bhoi People Movement. Ka shnong Pahamsyiem ka la kem ïa u bad la tohkit, bad hadien kata ka la aiti sha ka dorbar shnong Umdihar ban leh ïa kaba donkam, bad na ka liang ka dorbar shnong Umdihar ruh ka la leit ban aiti noh sha ki bor pulit ka Nongpoh ban leh katkum ki kyndon jong ka aiñ. Haba kren sha ki nongthoh khubor, u Bah F A Syngkli, President ka seng kur Syngkli Umdihar, bad la sakhi lang da ka jingdon u Secretary u Bah Bankitbor Syngkli, u la pynpaw ba ka seng kur Syngkli Umdihar ka la dap da ka jingsngewsih kaba khraw halor kitei ki kam runar u Mebanker Syngkli, bad kane ka jingleh jong u ka la pynjah burom ïa ka ïing ka sem bad ïa ka kur hi baroh kawei. U la ong ruh ba kane ka jingtait kur ne ka jingweng noh shipor ïa u Mebanker Syngkli na ka kur Syngkli ka long kum ka jingpynshitom ne pynsaja halor kitei ki kam runar jong u, bad ka kur hi baroh kawei kan dang ïai peit pyrman, bad lada u don kata ka jingkylla ban im bha im miat biang kum ka kur, kan sa rai biang ban weng ïa kane ka jingtait kur. Te to nyngkong eh ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka por kaba kum ka kur Syngkli ngi ïoh ban ïalum lang lyngba kane ka general meeting jong ka kur Syngkli kaba la long mynta ka janmiet, ka 4 tarik jong u bnai July 2025. Ngi la pynlong ïa kane ka jingïalang hangne hapoh ka ïing dorbar ne ka hall jong ka IBCS jong ka shnong Umdihar. Nyngkong eh ngi ai khublei ïa phi media ba la wan lang ha kane ka por. Nangta ngi ai khublei ïa ki baroh ki dkhot jong ka executive committee jong ka seng kur Syngkli jong ka shnong Umdihar. Nangta ïa ki longkñi ki jong ngi kiba don sha ka liang ka diang, sha ka liang ka mon ka jong nga. Nangta ïa phi baroh ki kmie Syngkli kiba don lang ha kane ka general meeting ha kane ka janmiet, ki hynmen bad ki para ki jong nga, ki kynthei bad shynrang kiba don lang ha kane ka por. Te ka jingkhot ka jong ngi ha kane ka por ba pynpaw ha kaba ïadei bad kane ka kam kaba kum ka kur Syngkli ngi don hapdeng ka jinglynga ka jingpisa, ha kaba hapoh kine khyndiat sngi kaba uwei na ki khun lane uwei na ki para kur ki jong ngi, kata ka long u Mebanker Syngkli, uba dei u doh u snam u jong ngi, uba dei u khun Syngkli u jong ngi, uba la leh ïa ka kam runar bad ka kam bymman, ha kaba u la shah ban kem noh ha ka shnong Pahamsyiem na ki daw kiba u la leit ban dawa pisa na ki dukan kiba don hapoh jong kata ka shnong. Te hadien ba na ka liang ka bor shnong Pahamsyiem ka la phah ïa kane ka kam sha ka shnong Umdihar, te da ka jingsngewkhia mynsiem ma ngi ruh kum ka kur Syngkli hapoh ka shnong Umdihar, da ka jingsngewkhia jong ka mynsiem kaba long kaba ktah ïa ka burom ka ijot jong ka kur, kaba ktah ruh ïa ka longbriew ka manbriew ka jong ngi kum ka kur, ngi la pynbeit bad ngi la khot noh ïa ka meeting lane ka executive committee kaba kyrkieh, kata ha ka 1 tarik jong u bnai July 2025, ba la rah ïa kane ka kam ban ïakren ha ka executive committee. Bad hadien ba la ïakren sani ïa kane ka kam, na ka liang jong ka executive committee ka la ïakut bad rai ha kaba ïadei bad u Mebanker Syngkli, ka la ïakut ban ai ïa ka jingpynshitom pyrshah ïa u. Ban pynshitom pyrshah ïa u bad ka jingpynshitom ka long ban weng noh shipor ïa u na ka jinglong kur long jait hapoh ka kur Syngkli Umdihar. Kata ka dei ka jingïakut jong ka Executive Committee kaba la long ha ka 1 tarik jong u bnai July 2025. Te mynta ka janmiet pat na ka liang ka Executive Committee ka la ïakut ban khot ïa ka General Meeting jong ka kur Syngkli Umdihar kaba ngi la khot mynta ka janmiet. Ka daw jong ka jingkhot ka jong ngi ïa kane General Meeting ka long ban pynsngew ïa kine ki jingïakut bad kine ki rai jong ka Executive Committee ban ïoh ïa ka jingmynjur ha kaba ïadei bad kane ka jingïakut jong ka Executive Committee. Bad hadien ba la pynsngew ïa kane ka jingïakut jong ka Executive Committee hapoh jong kane ka General Meeting, ka General Meeting kaba la long mynta ka miet ka la pdiang ïa kane ka jingïakut bad ïa kane ka rai jong ka Executive Committee ba ïa u Mebanker Syngkli la buh ïa u ha ka suspension lane la weng noh shipor ïa u na ka jinglong kur ka jong u hapoh ka seng kur Syngkli jong ka shnong Umdihar. Kata ka dei ka rai kaba ngi la shim. Bad une u dei u ding sympat uba kum ka kur Syngkli ngi la shim mynta ka janmiet ban sneng ban kraw bad ban sympat ïa u halor kine ki kam runar kiba u la leh, kiba long shisha ka jingktah ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka shongsuk shongsaiñ hapoh shnong poh thaw wat shabar jong ka shnong ka thaw kaba ngi shong ngi sah. Ka jingweng ïa u Mebanker Syngkli kam mut ban ong ba ngin weng lane ban tait kur ïa u shisyndon. Hynrei une kumba la ong mynne, ka dei ka jingweng kaba shipor ïa u kum ka jingpynshitom na ka jinglong na ki kam kiba runar kiba u leh. Te lada ba ngin kyrmen skhem ba lyngba une u ding sympat uba ka kur ka ai ba u Mebanker Syngkli un kylla noh kane ka jingim bad ka jinglong ka jong u, bad kum ka kur ngin peit pyrman bad ngin peit bad ngin ïit katkum ki jinglong ki kam ki jong u bad ki soh kiba mih na u. Lada u don ka jingkylla ha ka jingim ka jong u, ka kur kan sa pyrkhat na ka bynta ki por kiba sa wan. Hapoh u pud u sam jong ka shnong Hamsngi. Kine ki kam kiba ktah, ba kum ka kur ngi don ka jingsngewrem halor kine ki kam kiba jaboh bad kiba jakhlia kiba une u Mebanker u leh. Te dei namar kata kum ka kur Syngkli ngim don da kiwei pat ki lad, ngim don da kiwei pat ki lynti. Te hynrei ka lad kaba biang kaba ngin ai u kum ka jingsneng, kum ka jingpynshitom, ngi la shim mynta ïa kine ki jingïakut bad ïa kine ki rai na ka bynta u Mebanker Syngkli. Bad ngi ai ruh ïa kane ka jingpynbna, ngin ai ruh ïa kane ka jingpynbna ba naduh mynta ka janmiet kaba ngi la ai lyngba kine ki jong phi ki media ïa kane ka jingpyntip kaba shai ka long ba u Mebanker Syngkli un ym don bynta ei ei shuh bad ka seng kur Syngkli hapoh ka shnong Umdihar nangne shakhmat. Te lada don kano kano ka jingpynbeit hadien, kata i ba ka seng kur Syngkli kan shong kan sa peit katkum ki jinglong ka kam bad kaba shah ka kam, kata kan wan hadien ba ngin ïoh ïa ka jingpynshai. Kita ki long ki katto katne ki jingpynshai ha kaba ïadei bad u Mebanker Syngkli. Te na ka liang shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren, na ka liang jong ngi kum ka seng kur Syngkli, ngi shim ruh ïa kane ka lad bad ka kabu ba sngew ban pan map, ngin pan map na ka liang jong ngi kum ka kur ïa ka Balang Presbyterian ha Umdihar, kaba une u paradoh parasnam jong ngi u la leh ïa kane ka kam kaba runar. Ngi sngew ruh ban pan map na ka dorbar shnong jong ka shnong Pahamsyiem, ïa u rangbah shnong ïa ka shnong Pahamsyiem baroh kawei halor kine ki kam kiba runar kiba u la leit leh hapoh jong katei ka shnong. Ngi sngew ruh ban pan map lada da don kino kino ki kam, ki lok ki jor kiba ïakynduh, kiba une u Mebanker Syngkli u leh ïa ki kam kiba runar, kiba ktah pyrshah ïa ka jingsngew jong kiba bun balang. Ngi sngew ban pan map kyllung na phi baroh halor kine ki kam kiba runar kiba u Mebanker Syngkli u leh. Te na ka liang ka kur Syngkli ngim lah khlem da pynpaw ruh ïa ka jingai khublei kaba kyrpang ïa u rangbah shnong lem bad ka executive committee jong ka shnong, ki baroh kawei kiba la ïarap, kiba la shim khia ïa kane ka kam kumno ban wanrah ïa u Mebanker Syngkli la bun bun sien sha ka lynti kaba dei bad kaba beit. Kumjuh ruh ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingai khublei ïa ka seng samla jong ka shnong Umdihar, kaba la shim ïa ki sienjam kiba bun bun sien kumno ban kem, ban bishar ïa u, ban sneng, ban kraw ïa u, ban pyrshang ban pynbeit ïa ka jingim ka jong u. Khublei shibun na ka bynta jong phi ka Dorbar Shnong Umdihar. Khublei shibun ruh ïa phi ka seng samla jong ka shnong Umdihar na ka bynta kine ki kam kiba bha kiba phi la ïarap ban pynsting ïa ngi kum ka kur ha kaba ïadei bad ki kam jong u Mebanker Syngkli. Tang kine ki ktien ki jingpynshai kiba lyngkot na ka liang jong ngi kum ka seng kur Syngkli, ngi sngew ban ai ha kane ka por bad ba ka jingkyntu ka jingkynpham na ka liang jong ngi ka seng kur Syngkli ka long ïa baroh ki para kur hapoh ka shnong Umdihar ba to ngin long kiba phikir, to ngin long kiba peit ngor, to ngin long kiba adkar. Namar ngi im ha kine ki sngi kiba eh, kiba ki jingsniew kim dei shuh ba ki ap tang ha ki lynti ki syngkien lane haduh ha surok. Hynrei ki jingsniew ha kine ki sngi ki la ap lypa ha jingkhang jong ki ïing ki jong ngi. Namar kata ka khot ka donkam ïa ngi kum ki para kur, ka jingkyntu ka long ba ngin long kiba phikir bad kiba peit ngor ïa la ki jong ki khun ki kti, khnang ba ngin ym hap bad ngin ym ïoh mad ïa kiba kum kine ki jingeh bad ki jingjia, bad ngin ïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ